blay pi baro shakatup khubor jangi karan Bosco Media Network. Kimat bakong san menta ka singi kilong. Kta kti ki pulit asam ki samla laper, penpra ki pat ba ya kerdop pulit asam ha laper. Kerpat ka Joint Action Committee Against Umngot Hydroelectric Project ya usembut Menteri Ka Jylla ban pendu pendamno ya ka project. Ya merjing mut kinong sensar snong ka beri uhanyau trap rengkat pat ka North East Students Organization halor ka jing penkela ya ka 6th schedule jongka riti sensar India. Daki marbam ay jing yarap ka SBI Shillong ya ka jakari khun swet hanong mensong. Ban penkup buram ka office veterinary West Janta Hills District ya uforme karsano. Tementang ni page ki khubor ki bakhamania. Wat hadin ka jingmi no ki CRPF bo pat ka Assam da ki pulet hakasnong laper bat bo ru ka we ka gate na ka benta ban talasi ki kali ki balet pawan bat ka bas ngosi bahnen ka met ki pulet kila talasi ka we ka kali ki samla khasi na kasnong laper bat kila sho ru ekini ki khna samla na mar kane ka jingja ki pat ba nong song snong jong kasnong laper kasnong umman bar kasnong pedang telet kila mi ban penprano eka gate malabu da ka Assam bat kila ya let ru haka jaka basa ki pulet Assam ban dawa ba ki dei ban mi shisendon na kasnong lape. Nakaliang jong UMDC hadin ba ulayo jing tep hakapor prashi teng AA menstem ula let hi dalade bat lap yaki jing shisha baro ula pentip yakani ka jing ja mar sha EDC ribhoy ibala shimkhia to jai ye thu yanga kani ka git ka ye le oh ni Krong pisau dagi kali. Sakit cuto ma krong pisau pisau. Pakai jajai. To, kano kali ba krong pisau. Ki kali gua yang hibur mat lalai lawi wa. Kali cunga. Batang hadin shigenta lawan poi sa UDSP but in charge na Maulas Night Outpost but katu kat Nepor lawan poi sa USP, UDSP, ADM but border magistrate but kumjuru USP jongka Hamran West Karbi Anglong. So when I play dengan I play pi baro berfitong di seluruh berjawan lang sini jingi teli kalau ke board dengan I play session part police jongi ada USP badan muram. Hadian ka jinga kran hapadeng ki arngut ki SP na kaliang USP ka Hamran ula priang ban wengno ya ki pulet na kani ka jaka bat ban wengno ya ka gate balabo hakani ka snong ka balade penpra da ki pat ba nong song snong. Polis lep sa manggiyo mansila. Nakaliang uba Charles Marngar UMDC Mauhati ula khot lang ru eki pulet bala show eki ni kisamla bada ka jingnya sngoutho lang baro arliang upulet ka Assam ula panma bat kisamla bala sha tak tiru kilaya mapno bat ki pulet Assam kila siru ya ka bailut kesan baro. Tong hang ni ka snong laper. Temene mestep hakapor kumba praba JA layo jingtip ba kadon gajing ya kulmar hang ni. Kadau jong gajing ya kulmar hang ni kedai Kajing don gini ke polis ang ni. I hagi tu gisngi gini ke CRP kilami nonang ni adin kajing ekran baro arngut ki SP jong gari boy bat ke Hamran plus ru nakaliang jong ka sarkar Jylla jong iru kala simkhiai adin kajing ekendu bat Chief Minister ini ke CRPF kilami no te haga bai dei bat kani ka jingjam da gisngi kali jano ba menemen nakaliang jong ki pulet ki ba shong hang ni ki sho ya wei ukna khasi jong kidon arngot kali but wei padeu de bla sha sho ko wei pat ko po kidon hado laingot ikani ke jing sho ke jong ki kala pen mi ke jing kluma but menem step dang step prava jeng alayo ke jing tip
ban ngawan hang ni menta ban ngalapoi na do mene kapor step si posting umtu ban ha gajing poi junga ni ngai i bo pai ba nong song snong jong ni gilai tili snong ka pedeng telej ka umat bat ka laper kilai adon hang ni kilai pen prai kini ka gate ka basna do pulit jong ka asam bat kilai atur hang ni kini ka yeng ka IB ka badon kini ki pulit jong ka asam tena kaliang ka jonga na pendam jor ya ka jingle jong ni ka pulit asam bat kini ka jingle ka long illegal namar kat kum ka jingle kran baro arut ki SP jong ka ribai bak hamran kalong baya ka patrolling hi bot sa ngimla ban khang kami kalia jongi kala ban wan yai patrolling ka asam kala ban yai patrolling namar ka disputed tehen rai ke jingle jong ka asam hang ni pat de ban bu igni polis hang ni kalong illegal tingi sngop kemen ba mentang hadin ke jingwan ke jongi hang ni na kaliang SP jongi lapoi hang ni SP jong ka ribai DSP bare in charge hang ni lapoi border magistrate jongi lapoi nang tade ADC jongi lapoi hang ni tingi so kemen ba na kaliang jong ka police department na kaliang ka district administration jongi kila sim ye kani ka kam ka bakirki banwan sane daladehi bat hadin ke jingwan ke jongki kila penbai kila ye kran hapdeng USP jongi bat USP jong ka hamran asam bat kila ye penbai bade banweng no sindan ni ka gate banado menta ka singi kani ka gate kam dan shu hang ni bat ye kini ki pulit ki basong hang ni ro kila de ban withdraw no bakin pha no bat menta kila ye song ye ki beding ki jongki ban lek phai no te ya menta hi kalong tangkata te ke jingi kran hang ni kalong ke jingkir pat na kaliang jonga sai silpat ke sarkar jela ke jongi kumju ru na kerpat ke sarkar asam ba kumbang ila ekran panora ke songsok songsan hang ni kat badang ya ke jing pendek put pendek sam kasenjuk ki nong senchar snong kabri uhnyau trap rengkar barkan North East Students Organization NESO menta kasngi kilayo bania phliu jingmut Shillong halor ka phang ka baya day barka jingpen kala ya ka 6 schedule jong ka riti senchar India hakabaya day barkani kini ki arteri ki kunhon kila ong ba day bandan ka jing bishar bania haba wanra ya ki jing kala ya ki an khnang ba kin kerto kala ya la ka jong ka jat benriu hakabakran hakinong thokot khubor hadien kani ka jingyalang u general secretary ka sunjuk kinong sinshar snong kabri hunyau trap uba RL bla ulaong kini ki arteri ki kunhon kin amla ban priang ya ki an pachayati raj Meghalaya uba bla ulaong ki dorbar snong ki hap hapo jong ki autonomous district council badde ki kli no sinshar ki ba ai sanat ya ki rang basnong ton kaliang jungi ka sunjuk no sinshar snong kabri hunyau trap rongkat bat iba samal jerwa ba jai jong kaneso harji opor president berem KSU ba walba rani hyper ba lungkot nilai phone nilai kendo para mangi mar hambe debat kani amendment jong ka 6 schedule nila ya lembar di snap bagi bot din ya ka nila lik sedeli jika lawan ke parliamentary committee hang ni ha Shillong ru ho snap arja khat kandai aga arpo terik jong Desember ba kasakot hadu menta kata amendment jong ka 6 schedule kaslan ni Henry kansan ni ini haki lak thai ko ba chief minister jungi ulakhat ya bara laingot ki CM jong ilai jungi ki disclosure de ba kami ska public domain kam shai halor ke ai ka nong rem ba ukhat leki banyak ra ini ngisno bagi don ke benta ke bakrau ke kri ngila but din leki snap mark amendment jong ka 6 schedule kam dei ke bawan sisen license sisen samsna sisen san prosnam go pakalong menta ning ngila but ong sisen cerita breu ti kan ngin hap long kiba pikir kiba benia bha ban bishar bin po ben ba kadhum bakala nabenta kalawei jong kiwei patang kiba hadin jongi kumta de kemensim ko bakhyang ngila khon ye ba titos khan bolong CM jong ba discouncil ba nakal yang jongi bangila yo i ko board ba la sha ke dengan deadline bo chief minister ubo bo khat beng ni ngila phone i ba ni de wan kerki ban ni kedul i menta sni tikimat kiba kongsan hi bangia kran hne kadai kamtan ya itu ikentin unrepresented tribe marto kakta yang ni hak hasil batha garo hills ki jenti hills ki mele kaba hak bede bat ka number of seats
มันเป็นthe number of seats. Dia Kajing Shakriya upara brio kadai kajing Shakriya ublay. Mentaka sengi nakaliang ke SBI Zonal Office Shillong hapo kajing lam jongu General Manager ke SBI Zonal Shillong utang boy lunkiam. Kralet ban ajing rap yak nakawe nagiyeng rikon sweat ka open day shelter padon ha kedat nong mansong bapenya daka Reach Ministries Shillong. Habakran Shakilat Pathai Khubor, ulaya thu ba nakaliang ka State Bank of India, hakaway nagirukom tre kam bakor ka corporate social responsibilities, kila kanere kanika kam ban ay jinya rap ya kanika yeng kabala lumla kudup yakini ki kena khun swat daka jing it ban ay jing hikai ru yaki haki babon kiliang nalor ka jing paskul yaki. Shu ulaong balada don ki badon kam jinya rap nakaliang ka bank ki kloy ban yarap henry ki pat ba ki haban let hi dalade shaki bank ban pan jinya rap. We are privileged that today we could donate these rice and grocery items for the benefit of the children who are parentless and children who are running away from their parents. The 24 Hours Crisis Management Center for Children, operating under the Reach Ministry Shillong, had been running for the upliftment of these children. So State Bank of India is privileged to be a part of it, and we have donated this rice and grocery items estimating around 90,000, nearly less than about 1 lakh of rupees. This may not be sufficient for the needs of the organization, but however, we feel that this will go a long way being a part of this organization. We are very much a part of this organization by helping the cause of these children. So State Bank shows our love and concerns and care for the children who are underprivileged. This is the mission that we also follow. And under these corporate social responsibilities, we donate these things on behalf of State Bank of India. Thank you so much. Habakran Shakilat Pathai Khubor, iba pen kraw boklang nong pure, iba riba pet ikini ki khana, ilaya thu yaka rukom im, but rukom a jing hikai, but kinla ban yang halaki jong ki kijat, but enda kila don nakakam kajam, kila ban mi no nakanika ye. Shu, ilay thu ba hadu mentahi, kanika center kamdon ka jingkurdu obam. Rena ka jingwan ay marbam kanika State Bank mentakasngi, kin sala apat ban sa mekini shikiway pat ki khana ki bajuwan sya kanika open day shelter, kaway ni kitanap trekam jo ka center kabuju ay ba meki khana surak ki ba nado sausnem hadu khat prasnem karta. Duspo do kapras nam kan dia kini ki kena kita nak pergi jongki ke is ke jongki ke barang biang kemudian ipai ki di school dia kidan ki kena apa ki bawan nak kalong yang nama ba kemudian ke family background ke jongki ba kimla ban pa school dia ki is ke jongki kam mehab so ki ban pa school dia ngipai ki dah kini ki vocational trainings dia nalo nang tapat gidan ya kani ka aftercare ke pengikut ke aftercare program kemudian kedai ya ki kena ki ba above 18 dia once kini ki kena kila cross ke 18 years ke jenjar bayangi bangin kita biang yaki nama ba dan nak pergi joki kidi often kim dan bahi yang bahasam dia dak keras ke 18 years kim padan ka kam ka jam ko babiang dia ngile kum nang ngikete yaki hakani ka aftercare dia lingba kan ka aftercare kamun ipe yaki ngikai yaki ni life skill kum no ba ki la ban penan kam ha kijing joki kum kini ki pen ni lingba kini training sebangi pha yaki dia kamun ki yo yaki kam ki jam ba lingba jong kini kam ki jam yaki kamun ki la banyeng hal ki jong ki jat kan dia once dia kila stable ka job bat kila yo ya ka jingem ko babiang te kemudian release ki nang ne te dangsian dong ila de release anut ki kena nang ne te way de ba kan terus nam tamba ka ila release yo nama ba udang dan family andai tamba ba ka dan ba ke u kalang ba ulai yo kam da bat ka bias nan ya ka jakasa te way ru ila de release yo te utau la cross ya ude arpos nam te yo ru ila release ulit ya ka beauty parlor te ma uru la yo ya ka kam ka jam hi ko babiang te ki jakasa te kita kidi program ki bangi kandak angne kan Ka Joint Action Committee ba persya ya ka umngot hydroelectric project hakasngi ba ar jong katayo kalalet ban ya kendo ya usembut menteri rang ba ka Jylla uba Preston Tensong ban kerpat ya u ban pensange no ya katei ka project boarding hakatei ka than
Nakaliang kinong yalam ka JAC, habakran bat kilat patai Khubor, kila ong ba nakaliang usumbot menteri rang ba, ulak kular ban ra ekate ka benta haka kunhun menteri, ban ya selok bha shua ban shem ya karai. Kat kum ka jingya thu jongki, lada te ya kadam ka jingdu kamdei tang yaki lengkarep hendrei wat yaki jaka jingok kai perthei, ki ba kring yaki briu na keleng kari bat ka perthei hi barok away, bat kani kan kta ya ka kiyo ka kot jong kathan. Orang chef, nah kalian jangka JSC, ini one maupun power yo, deputy chief minister, Christian Dasam, nak bentapan scrap nak itu ni kan projek muat. Nak kalian jangan ngapan kecing mencai, nak kesukar bahkan ay nak. Kajubat yang ini kumki JSC nang mengidup suatu kunoban nanti. Uforme Karsano nakasnong Sopo West Janta Hills District ubala no yakakam nong hikai bat pai kmat syakakam rep kamriang uladeiru unong rep balap ningkong yakakor penkas lengba ki peleng ki baya hap kat kum ka jinglong jingman jong ka than ka jilla. Hene kasngi nakaliang katanat trekam joka District Animal Husbandry and Veterinary Officer West Janta Hills District Jowai rangkat ka jinge trei lang ka Hills Farmers Union Thatlasken kila penkup buram ya uni urangba namar baka jing shampang jung u kam shamlawan ra buram tang ya ushimet henrei ya ka district pat ka jelahi barokawe ya kani ka jing penkup buram lale ha office trekam katanat District Animal Husbandry and Veterinary Officer West Janta Hills District Mentong Jowai rengkat ka jingdan lang u Deputy Commissioner ka West Janta Hills District u Garrett LNS Dykes u Daloy ka Elaka Jowai u Paramon Kinjing ki Dr. Baper jaka ni katanat trekam nalor ki wei haka jingalang bapen yad u Dr. Ai Kejam District Animal Husbandry and Veterinary Officer West Janta Hills District nakaliang u forme Karsano haba ai jingkran ulai thu halor ka jinya lenti jong u kum unong rep badru ka jingpoi jingmut jong u ban shnai ki kor pen khas yar haka ju ka por ula pen sngoru eki jingdon kam ba shakmat khnang ba unla ban pen he shushu yakani ka kam Kastien hibro kuwe da kidon jingmut ban le ini kam ni kam long ka ba ka jingsia kadik pasut ban le tang ba hatre stom ha IT je kam te Meghalaya nga suntuk ba kini ke jingsiam junga kini ke mesin hagwe kaliang long ke jingjok nang ta ka kam ke junga ban long kum ta no risiar ban kiu seprang ka kam henrei nga suntuk ba tang ini ke jingsiam junga ngapan ban ong ba kedeka bangala job ya ke jinga tenban desi kedeka jinga ke pasdang bang hapan mat namar stu ba kumu nongret ngastu ba ngamdon pisama sibun kupon ban hai business namar ba ngelayo igeni mesin ke pamta ke kum bagolong mata kendia mata yi ba ke mesin ke dei ke bangala isna da dom haki arbenta si benta lagu la ron dika automatically ba si benta pa manually kung buong itu ba alpon ba hapon hiya beleng ti gani mesin haban don jimun menta ba huni punai an sina de koi pat mesin pakata ke mesin kan long ba fully automatically kaban ron ba daka daladi nakaliang ukongsan UDC Garrett LNS Dykes ulak kentu ban shim khiai ka kam banang kiu shaprang bat ka jing start jing shampang jung u kan ra na me ka district bat jelahi barokawai kiwei pat ba ajing kran kentu puchan borambai Secretary Hills Farmer Union Thatlasken u General Secretary Hills Farmer Union Senkme u Alfonbert Karsenteu bat kiwei Lai ka dongsa ba ai ba bon kata jing kemusim jing jing kamga kita jing ule benada ngange kita ba yarap ni balak panle ikneka to mo I kedeng ka so thu kan nei
tăng được cảm cái du cầm dây tăng cảm lịch sử tôn cáp cái bậc cái system và ngọc thu thì kita kumno ketuk peleng kelapan vanra iki kursia ngai ro sisai keding với system cái trong khí cái bậc lệ ông đây bạn sụt re pedeng kemit ke bayok với lệ cảm cái bậc ngọc thu maka đây bagi ketli jelas dijong ke tak pasti orang ba hari hang ni di excited Pada kitu ki khubor ngila poisha ka bakon tar hadu bangin le syambiang khubai shibun